Te kendat habaya dei kanika jingsiu ki school fees. Namar abanga penmi ya tu ka way ka video kan mau tu ka banga ong kam dei ka responsibility jong ki kimi ki ba ban siu ya ka tulop jong ki no Hai. te baling akran kum turu namar kibon ki ba ut ya kata namar ba wat hadu gini ki clip matru ki school ki ya gini ki banai ki bom long school ru ki ken betik tik ya ka by school te ki babun pat kum ki menta ngan su anu kusan tang kum ki driver banyak kali taksi menta kin yo kamai tang license te yo te ki don pat ki baong lada ngi kum ki kimi ki pangim siu ka by school te da ei pat ki no hikai kin bam bat kum no pat kin yo bam bat maki ki don kam ne ka bam rei ni so thu ba ho maki ki don kam rei kim tip pat kat no ka jing e jong ki kimi ki ba no mar bolai ka blagasi kam long shoot kam balong hagi pon shwa te ka ei thai na kalian jong pi don pi ba lam do habangi pai sa kataka jingkali ka ba pibo hagajing sisha ni dai ban sno tho habangi play ya ki school la jong ni dai ban don ka jingkit kle balada ka wanjia kum kani ka ba wanjia manta ka school management ka dai ban tip ka dai ban wan lan kum no bakan siu ya ka tulok jong kina hikai kabadai ba lengdo ba kina hikai ro ki ba pli ki long kumanga ma pi ki don kamban in kimla ban survive klem ka jingyo kimla ban penyat ya ka yeng kasam kimla ban pen kedang ki kon ki ki jong ki kimla ban pendap ki jing don kam klem ka jingyo na sno ya ha ya kata ka jing ang ko jong pi henry na blame ya ka sarkar jala lada pi pe u education minister uba Lakman Rumboy upenmi lengba ke education department ya kini ki rules dan ki regulations ki batmai kumno ba ki ba seng school nangne shakman ki de banla ka wei ka mat ka ba uni education minister badan burom jongi umat ba Lakman Rumboy ukuran ba nangne shakman ki no ki riu shimet ki badan kam ki bakwa ban seng school ki day ban don ya kata ka contingency fund at least lai banai nang ba la da ka wan kum kani ka jingjia kila ban siu tulop ya ki no hikai jongki klem da kami lenti ya ki kena school bakin siu ya ki fees jongki ba lengba jongki ki fees kila ban siu ya ki ka tulop jongki no hikai ki bakai ki school tu jongki balai nga ong baka sarkar ka kedko hakani ka liang namal balai kal adai ban forsi nado menshwa nei bangin ap hado bako kan wan ban telam bat hang tangin sedang ban kendit ban riu namal kan ni ka an kal adai ban don nado menshwa haka policy tray kam jong ka education department baki school private kam tam hang ni ngakren ki school private ngam kren ki school sarkar ki school sarkar ngim haban sigu by school da kan mau ya kata kibabon wat ka pain man ro mantangim hap shu ban siu school by school ndai ko menshwa handai nga kren ya kani ki school shiman ka sarkar na do menshwa kala dai ban penmi ya kini ka kandan bakini ki baseng ki school da ki dai ki rushimet da ki school nyam da ki school jongno ki dai ban don haki ya kata ka contingency fund kat kani ka contingency fund haka finance language kadai ka fund ka ba pila ban pendan kam kerke ka ba pila bo lapa pila batil lapa bat ba pila ban pendan kam ya ka ha ka no ka por ka badan kam kum ba ka state government ka don ya kadai ka contingency fund ka jangka kalong tek kum ta tinga iba ka sarkar jala lang ba ka education department ka tnat jaga puli pati kadang kendit bendiu menta ban frame ya kita ki rules baki school nang ni syakmat ki bakwa ban sang ki depan don ya kata ka contingency fund had it been banda day ba kani kala don nadu menshwa let's say kinong hikai kinong jenjar ban yo ka tulop ka joki let's say kinong penya school kim thakli ban perkhat ya ka ban siu ya ka tulop jong kinong hikai ka jongki tiga ba pi ong balai mi ki pangi haban shimi ka responsible
ya ka responsibility ka jing ki kle ban siu ya ka bai school ba pedeng jong ka jing khangda ka taru ka ka wi ka jing kali ka banganga so ya ham mentang i pai ba ki khon jong i kem hab ban ni school man ka singi kinong hikai kim hab ban wan school ban hikai ka jing hikai menta ka long online na yeng hayeng kinong hikai na yeng ki khon jong i hayeng ka bamot kinong hikai ki klem perform ya ka kam ka jong ki chispa person kilaban perform tang san person namar chispa person ka bamot ki haban ni school kum baki jule man ka pot hari man tatang na ye kim haban mi ka bamot ka responsibility jong kinong hikai kam da dong 100% lada phi kren re ye kani ka online class ka ni share ye ka responsibility hang ni ki kimi ki pa ki share ye ka responsibility jong kinong hikai namar ni ki kimi ki paru ngi haban hikai ki kon ha ye ngaban pen ndai tam bakila pha maki la biang kham tam ha so ki kimi ki pa ki bla nang la start kim hun ba kin e ki kon jok ki bakin la ngi haban pen namar ba kim sel thu namar kim yo ban ye kendo ikina hikai mar bat kim yo ban kli ngi la play la pa ngi la long la pa kita kino hikai ngi la divide ya kata ka jingkit kli jok kino hikai sitai ti lada ki kimi ki pa ki haban divide ki haban share kata ka responsibility 100% ka bamot ka fees ro ngi le ban siu 100% kum ba ka sarkar jala ke issue hak ya ka order ma ka diba dai ban ma 100% ka by school ya ki to kilong ya ki to ki khana school ba ban ka long yin but am not only for ndai tang nak ban ta ki long yin ki ba ban ka yin ka ba ndai wat ya ki khana school ki ba ban ka yin ki ba kham dan 100% dai ban khate kham tam mi gitu ban ong le gitu ki khana ki ba wan na ka family background jong ki ka ba ka yo ka kwat jong ki kam na ba ka tulim dai hi ban siu ka sisa namar bele ki kham janjar ki tu namar ba ki kham janjar kum ki tu ban ye ki wei ho kadi ka jing sisa ka ta ho namat pitep ne em ban long kami long pa kam de ka basuk hakum kade ka por haba ka jing yo jong pi ka long khandia ki jing dam kam ki babu ki ong ha ka economics demand the demand is more the supply is less hang ni ka bamot ki jing dawa jogi ki baman la kasni ki jing dan kam jogi masi ki khambon banya ka jing yo ka jongi kamut demand is more than income kamut ka kta ba to let's see kala ban ong ka sarkar 100% ni kala ban long ba 100% ni gitu ki bawan na kata ka category ka ba ki bada duk tasam shisha 100% kala ban long ya gitu ki bakambit kambiang day pat de ndai ban pha siu 100% wat dikini ki bawan ka long yem ba ki bakam dan kam em at least 75% ko balik ke school si ada mana ka ta arbana kala ya rap shibon ya kimi ki pa namar kam dei ka responsibility jong na kum kumi ku pa bangan siu ya ka fees jok ki khon jong ba da preng bakim haban de ki school handing irang siu ya ka fees tang bak to ki school ki nyo ban siu ya ka drop jong ka ka responsibility ka jong ki nong penyat school lani ngila ban ya share ro namar yo let's see ka to ko school ka janjar ngila ban ya share de ka responsibility sanpo lani nyo pho san na ka chispa knang baka school ro kan yo ban ai tulop yikin kai da makini ro kinang kai kidon kamban im ti ngasngong ban ong bakan de ka kamram jongi kum ki kimi ki pa ka long ka ba long bakla man pha yangi ban siu regular monthly tuition fees kalau ka bakla hado kata handai da ki pha siu ro ka de ban don ka percentage ka prescribed slap ka ba kumba bu ka sarkar man kane 100% ya ki to ki bawan ka long yeng badok ka de ban long 100% ya ki bawan ka long yeng ka badok ta sam 100% ya ki long yeng ki bawan ya ki kena school ki bawan ka long yeng ka ba kambiang nyau 100% ya ki kena school ki bawan na ki long yeng ki ba kham don kham em ndai pat ban pha siu chispa ha po chispa namar ba ki khon jongi ki klam attend ya ka regular classes ha school kum ki le man ki no hikai ki klam lecture school ban pen dat ya ki kam nam dai e ka ki le ka long online te try si benta jat bani ya kren ya ka benta jong ka online class dei te kawan ke jingmut hanga try nakaliang jong pi kum breu bala khamrang ba bala kham shampang long ngan kali ya pi ba try nakaliang jong pi ka opinions jong pi la ne ka jing so thu ka jing shampang jong pi habaya dei bet kani online class suppose mata lada
ya ki khun jongi ki penlong da ka exam online class tingi la yu I ru ba ka jing hikai ru through online te thrai da ki pi kwa ya ka promotion ne pi la da shibu pin dang sio biang I tu ka ba pi pha shong haju ne namar ba teng teng dangi perkhat ya ka promotion ki bun ki mi ki pa ki ya ka ba mentahi ki kwa ba wat lada ki phak siu by school lada ki jenjar maknaru kim nut ban ong ai namar bali ki kwa ba ki khun cho ki kin yo ka promotion te balam do kata ka jengkeli ka ba phi bo khade ka ba ne ki ba tam bangan jiba nambar kum ki keme ki pa habangi haban siu ya ka ba school man ubnai la ka de san 12% la ka de nyaposan la ka de 6% ki khon jongi ki de ban pass ki de ban yo promotion kabam ngamut ban ong tang bangi siu ya ka school fees kamut ki khon jongi kin yo promotion ka jing hikai ka de ban ka ba biang kata ka jing hikai lang ba ko online ka de ban long equal la da pidei hang ni hasor la ni hanong kanong la da ki khon ki ba puli ha ki elite schools ki khon ki ba puli ki school ki ba mulumala la ni ki khon ki ba puli ha ki school no kanong te thrai mentah ba ya dei bat kan ka online class te ngayo snow ba snow kum bala mi ka order ne kum no kum tahi ba unu student unum la ban yo promotion without exam deh te thrai nakaliang ka jong phi lada ki penlong ka online exam thai phi snow ba kata ka online exam ka no fit ya unu khna ban yo ka promotion kum ukpa ubadan ki khon kuma omane ki ba la penan kam ya kani ka online class kla adep ro ya kata ka midterm evaluation ka jongki hakata ka midterm evaluation ka nganga kren ya ka school ka baki khon jonga ki pule kata ka di ka St Edmund School Shillong kini ka di ka St Edmund School Shillong ka conduct ya ki exam langba kani ka Google ka Iker Pro ki ong ki Iker Pro bat ka Google Classroom bat ngalam bahadin ba kila dep ban hikai man ki chapter hoi ki kena kim snow tho ba lang do kim snow tho chispa pasan kum baki snow tho baki yo ka jing hikai haskul let's say ka jing snow tho ka jong ki yaki lanong kala ban long proper pasan de ngapet ba kam dalong fair kanika online examination man conduct ya kita ki promotion exam lang ba ko online ngam da bakan long advisable ne kan long fit namar balay ba ukna hayeng u attend ya ka exam u appear ka exam online ka per ya ka ba utho haskul ki dan da kinang hikai ki ba kamlong fair hangni has khaye ukna ula balle kat baban nama kani ka ya sariem pi kani ka online class ka sariem bat ka homeschooling ka bakyong ko homeschooling ka bakile ki dikiri satni tang bakani ko homeschooling ka ya pen ka online class ka long bakini ki homeschooling ki dei tang ya ki to ki khna ki baduna haka ki baduna haka puli puthi tinga pek ka long thikum ka homeschooling kabang kinapoi ki questions ni ki paru ngi pet ho ni ayu khon kala bu un atem ni ayu u kala bu un atem tang ba utu khon pa de ula ban refer kan wada de ki bo makna de duration kata u khon ula ban refer tinga ong kam long fair that way na maka jing tip jong u khna hang to kam long 100% kai ka ba u tho ka ka ba u attempt ka ba u answer hang to let's say ka jing tip jong u ko long betang 80 le ni 85 to 90% de kam long 100% handai le da phi shong ya ka exam phi tho ka exam kum ba ka long normal phi let sa school phi yo ya ka jing kali phi tho ka to ta ka dei kan ka ka ba u yo chubo u yo chispa ka de ka jing tip ka jong tip ki hot ka biang ba lando lada ki khna ki yo ya ki facilities bakin padan kam kum baki dei padan kam ngala ban ong kolong fair 90% ba 100% te sakawai pat ke jing kalong ba mentan dei ki khna ki padan hapo shillong to suppose menta utu wei khna udai na ponong kandong
ka facilities jong ukam don Kambiang. na du ki network na du Hoi, baru khot hoi. to wei pat ukhna bana sor pat baru khot ubiang te man ka si uyo ban attend online class Hoi, ba hoi. utu wei pat khna no kondong klem yo attend online Uyo. class Ah. te nala poi ka exam utu khna na shilong la ne na po sor ula yo ban attend ka exam dei tu tu khna ban nong kondong pat uklem yo ka lat ban attend ka exam but un attend kum no hiru ya ka Haba exam uyo, haba ya, uklem yo ka facilities, learning ya, kilat ki babiang. ban learn ye yam te tharai lada long ta ka dur menta ki school kin pen ki class yu tu ban sor but un pen sa class ya tu ban nong kondong tharai kan kata kadai ka kat kom ke education policy tharai kan don em ka jing kata na ne kan wan ra em ne ka jing lo Kan kata bahi kan ba lang do kan kata bahi nama kan ni ka ngong ye pi ka long equal rights ka jing nang jing tip ka education ka dei ban long ye rang kat ka jing man toy jong ka jing nang jing start ka dei ban long ye rang kat ya unong song snong hari india compare la da pi dei na sor ni na kondong la da menta ko ba pi ong menta ukhna uba na sor ula ban apia ya ke exams number ba ula de sibon kila nong lang ba ko online classes ka ba ukhna nang kondong umpat yo ban pele exam ya kini ki khna khamtam ya kini khna ki ba sa han kondong online kinam poi sai sai la da ka sarkar pa da ka consider la da ka sarkar pa da ka penpas ya kiro kam long fair namar balai ba ki ba plikim dan jing tep namar shisnam pindo ya ka jing pule kala de ka jing do ka bakra wat shisni fin pep school kalau ada jing tu kala de ka jing to ka no tam man ta de ki pau banai pindo ti ka sarkar le se ban equalize mo ban penyerangkan kala ban penpas kini kena no kendong tang ba kam justify kan kam long just there's no justification ya kata ka jing pas ka jong ki namar ba le se ka jing tip jong ki kam don ka kata kan ni kini kena ndek la pois ki kadan ke bakam shalo namaka kalong systematic pi ka jing nang jing start ka jing puli kalong systematic we have an nursery kg 1 2 3 ter di lada pipen pas kini kena anak kila anak pun pergi skip kan ya ka senang Syubuh de ki shong class 7 ke bumut ki skip ya ka class 7 ki jump into class 8 kan class 8 kan 7 into 8 dan taki 8 ki jump sen 9 ter ti ka jingtip kim don kan ka pabiang hakato ka class baki dai ban learn ki dai ban tip baro chisnam ki la skip no ka kata kan ya ka jingtip jong ki shakhman ti ngam tip ka to ka shong ha ka jing start jong ka sarkar bakan rai namar pi ka sarkar jala kam dala ban rai ya baro khot ki school kum kini ki Edmonds kum ki Loreto kum ki Pinemont Shillong Public School ki to ki ha pa ka ICSE ki ba penya na Delhi ada pikiran pa da kum ya kini ki school Army BSF nang ta ki wait ki school kum ka biki Bajoria kini ki ha pa ka CBSE ki ha pa ka Central Board ka state kam don bor hado kata hande ka sarkar chala ka kam don bor bhai to ki school ki ba ha pa ka mikala Board of School Education ti kani ka shong pa da ka sarkar ka rai ka bakado hi ngisuya tai ngisuya pen i hane ka rai ka bakado ka shong ha ka sakar kumno bakan decide tang banga ong ye pi kam long fair tang bangi ki mi ki pangi kwa ki kon jongi bakin yo promotion tel pikran nga ko mu pa oboda ki kon ki bapuli ki elite school ke Edmonds pitep ka ka weni ki school ki ba kala long ka elite schools ki kon tanga ki biang ba ki yo kan dai pro ki yo kan dai sanga pe ka biang lada ki ai promotion lang ba ka online examination do kam ka problem nama ka jingtip jok ki ka ya ka long continue there is a continuity ha ka liang jok ka jingpuli ka kam de ko tang gitu ki por ki ba khandian hande ka ya bai namar bale ka ya bai bangila bagi download ki facilities bangi dai ban bagi ko jong ki la ban attend online class ka ta ken ka ya dai ka jingkren jong hang ni kam long na ka banta kita ki khna ki ba pule ki school na kren kham tam ya ka jing ka ba ki khna ki ba pule ki school no kondong ki face ndai general but in majority kan namar bangi im haka im lang sa ho jaki im lang sa lang im lang ban ikno ho hani ngi dai ban focus khambun khambnya dan ngi haban ban phai khabat khambun sikitai ki brik baduna ya kalat kan bakin yo ho ban ra ya ka jinglong yarang kat kan ya ka jinglong yarang kat di ngaong ye pi bakasong ka sarkar manta bakan decide kumno namar lada ka sarkar ka haban rai
ban penlong exam ban penpas ya kita ki kena ki bamyo ikalat ban attend ki online class bau chisnam kadai ka jing start ka jong ka sarkar ban ada kala ada karai ban penpas ka sarkar ka ban don ya ka justification ka babian on what basis ka no ka nong rim baki decide ya kata kenang ba kan non ka jing so tho kai shangi ki ba shiki ki mi ki ba chiki ba bon bala te let's say kanika jinga kran phim ta ka long shibun ke ke jing man toy habaya dei bat ngi kum ki nong shong shinong ngi kum ki kimi ki pa jong kanika hang ni baton ba yem ne ko ri khasi jan tie jongi te khublai shibun e ba ya ka por jong phi ba phila plat bat phila ai ru shibun ki opinions jong phi bat phila ai ru shibun ki suggestion habaya dei bat kanika phang kanika bentang te ngapan pau ke jing songu bat nga ai khublai ru yepi bat nga ai khublai kit bok ru yepi ba phin don barabor habdang kamet ka bokoj ba khia khublai shibon balang to ba blai don rangkat bat pi kam tam e ki kam ki jam ki jing thmu jong pi ki badang bun ki kam ki ba pi dang mut ban pendap te blai don rangkat bat pi ha boro ki liang te khublai shibon ne ka pon bat shwa bat penkut balang do ngaklet ban bo kawai ka mat ka bakham kongsan kani ka dei ka le si kum ka jing ai buj ya ka sarkar jala lada kadang hab ban continue ya kani ka online classes nang ni syakmat kum ulong kapa bat kum udu rang ba obodan ya ka jingkit kle na ka ban takalawai jong ki khon samla ki jong ki khna ki badang don ha ka jing puri na mangitip bakini ki long ki lawai jong ka ribat ka jai ban reu ngakarpan ya ka sarkar jala lada ka long ka bala baka sarkar jala kan shim ya kani kala bakan introduce no da kani ka community center haman laki block haman laki subdivision but haman laki jaka ki ba khamtam ki breshes nong nong kondong bakin play ya ka way ka center but ka government kan persang ban penbiang ya kitu kijing.com baro ki kijing.com nak mentak ni online class kenang ba kitu ki kena ki basa ki snong nong kendong na mangidon ni kitu ki basa ki remotes ki lalong kendong jongka jela ki don ki basa ki semi village ki semi urban kenang ba kidi ki kena ki ba pli ki nyo ban lek ka to ka center la ban bo da ka shift system kata baje hadu kata baje ka kata ngun ka banta kata kita ki kelas khamtam ya ki ba puli ki kadan 9 10 but 11 12 kinyo ban lek hang tu kinyo ban access kan ya ki facilities of online class kinyo ban pet ki kila nong ki ba wan man takas ki ki jing hi kai ki notes ki ba ki don kai ki aina school lemda kumtan de kan don ka jing nyaw shileng kman namar ka jing pathai kan ka jing hi kai lang ba jong ki television lang ba ka dudashan kan rashalong ka jing hikai lang baki all India radio let's say kanam poi saman ki tluye handai ka eka bangas ngau kolong kadika ban play ya ki community center ka bamon ka sarkar kan play kan penbiang ya ki internet connectivity kan penbiang ya ki core keyboard but ki kena ki bana ki to ki area ki yo ban wan kan hang to nang taban ban access ya kadika facilities jok online class kan bakinam do jing man toy kan at least ka yarap ya ki kala ban yarap 100% rai something is better than nothing kon ba ong kten pare te kata kadika message ke ba phi pha sha ka sarkar jala na ka opinions jong phi ko mi way na ki kimi ka pa te khublai shibun ya kan ka por but khublai shibun ya phi baro ki parlok ki ba phila ya sha stom ban ngi ban pet ya kan ka program jong hedu ka bakut but mentangi la poi sha ka bakut but ka jingkerpat jongi yapi nakaliang jongi mta kani kapor kalong ba pin ya pas la ne pin ya share ya kani ka video ha ka ba baro let's say kom ki kimi ki pa la ni kom ki khana school kin dub ue but let's say kan long ka jing man toy but kham tam la de le la da kani ka jing ekran la ni ka jing discourse jongi kan poi le sha ka ki breu jong ka sarkar la ni kan poi sha ka jing khang jong ka education department say kin la shu ban kam improve la ni kin shim ya kanu decision haba ya dei bat kani ka benta jong ka online class
bat kham tam nei hakabaya dei bat ki jing jongi kom ki kni pa ban siu ya ki school fees sagom kini ki por kublai shibun Kublai shibun ro yupi balong do baru beli ungkur ku yupi bat ngada kermen ba kane ka YouTube channel ka jongpi kan long ka jingker ku bat ka jing mentoy na ka banta ki babon balang hakade ki imlang sa lang bat ka jat du ka jogi baro ka wai kublai shibun ba to beli unang ku yupi balong do na ka por sha ka por